duai nagabinda darilis non siege badan hapdeng gijing shitam iduai nagabinda kapnika jo Isaac mebetha konstia iduai nagabinda ikadi iba take kasni kam dagasni Wan baroko en men ko para wan yaro jing isne ba jing pa ka jing I klem jing sta klem jing ku jong u try u pom ju kohimen ko para tongin sngomo yau try nagabinda ganega step nginang yai beteng benduai nagabinda baraga jing tumo jangi idwai ru nagabinda ka manipur bad barro ki buri badon hapadeng jing shale pain baka boro try kanang sen share ka tonu kemen sim jangi buri barro idwai nagabinda ki ba pangi ba shitam bakinia jingo ai jingkya lembaga jing isnega jango try ha kerteng oppa baru kon baru mensi Bakhuid Amen. Kajinga e jango try jangi u Jesus Christ but kajingi jango blame lem but kajinga sulak jango mensi Bakhuid kindon rengka but pi barong Ringka pat piru. bohimen ko para tongin sangej por ben pan map nagabinda kilait jangi nagabinda kajing duna jangi barong ha kajingim jangi ilangop habun jait kipok ila pensosi yau try baru try kloi ben yarap yangi habangi panshabu habangi pai shabu daga jings ngewrit mensia ai jisu ai bau jisu nang pen ku yangi daga snam bakardor ke jenga gane kelima try jisu map yangi side kud yangi naki pop aro ki bangilale nga plan ha ulay badon bor bad happy ko himen ko para bangilale pop shibun e dagi jim prakhan dagi tin dagi kam dagi jinglek lek dagi jinglek palat janga dagi jinglek palat janga dagi jinglek palat bakrao e janga lamar kata nakarpad ya kamaria Bakhuid kabayai sa katesoti yaki angin bakiri koi yapi ko himmen ko para bantuai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baru ni sune yangi padandala mapi ki pop jangi unialam yangi shaka jangi bam jikut Amen. Triken rad ko blay isne yangi Triken rad ko blay isne yangi Cristo ko Cristo ra ko nong penim jangi penim yangi Triken rad ko blay isne yangi Triken rad ko blay isne yangi Cristo ko Cristo ra ko nong penim jangi penim yangi tong inia duai ni duai nagabinda baro kijing tumo shime jangi ni duai nagabinda
kiba pang kiba shitam kiba reke ka sngi ka menda ka sngi au train kata yaki in pin kalain yaki akamet bad men siem junki koble me uba pen pau yaga jing shai janga jing shisha jame hakitu ki bayad vir kanangba kin shem biang yaka lindi to ai ba baro yaki bela new kom ki kristan na marka jinge kaba ki pla kin la ban kin dai yakat kaba parsha yagata ka kartain bad bakin board yakat kaba ya de badka dautrai jangiu jis krisukun jame uba im bad basen sha renka bad me haka jingelang kave jang men sim Bakhuid uble junam la junam Amen. Jing pulih naka kitab Exodus hakitu kisngi Moses baru Aaron kila lek shibun kikam pela hakamadu paro utrai pat ulapan ya kadonut uparo wat syam pelaj ya kipaj Israel ban leit no nakari jong utrai ulakren ha Moses baru Aaron hari Egypt une ubnai un salong nakabanta jong pi ubasdang ya kiwai pat kibnai un salong ubnai ubaningkong jong kasnem nakabanta jong pi ke yatu hau paj Israel baro ha kabas bahaka Sngi kabasipau jong une ubnai wei po wei urang ba un sim wei ukun lang brat kat kum ki ying ki kpa jong ki wei kun lang brat man ka yeng bat lada kano ka yeng ka khendiat breu kat ban bam ya wei kun lang brat teu ta orang ba unya solang bat uba marjan yeng bat ban biang breu kat no wei ula ban bam pin ken ya ka jing bun breu na ka panta uta ukun lang brat jong pi udai ban long ubatlem ushendrang uba la sisnem karta pila ban sim ya nakilang brod ne kiblang bat pendri ya hadu kasngi ke pekat sau jong une ubnai tat anda baro lang ki paj ba Israel kin ya penyap ya la kiblang hakapor jan me nang ta kin sim khindiat kasnam bat kin kelan ya ka hakiri shot jin khang baro arliang par haki syaukat jong ki ying haki ba ki bam yaki kin bam ya ka do hakata kamiet kabala susang rengka baru puklam tian baru juhur ktang kin ya bam ya ka wat bam im ya kano kapenta jongka lane ya kabala syet haka henrei ya kabala susang bat kle bat kejat bat senir Pimdei ban pensa ai hadu menstep ya kabasa hadu menstep pin thang no hakane kurukom pin bam yaka bat kisingkai balapan po bijuti halaki kejat bat uding tu halakakti bat pidei ban bam kirki yaka kalong kapas kha jong trai nabangan yai lengbakari Egypt hakata kamit bat ngan syok yap ya kun ningkong baro hari Egypt ujung breu bat jong umrat bat ya baro ki blai jong ke Egypt ngan setian bisa nga long utrai kasnam haki ying ba pisong kan long kadak nakabanta jong pi bat haba ngayo ya kasnam ngan yai light na pi bat en omwan here kano ke jing pensitam ban penjat ya pi hapa ngasyo ya kari Egypt kani kasngi kan salong kasngi jin ken mau nakabanta jong pi bat pi dei ban reke ya ka kum kan yam kerkom ha utrai pateng la pateng pi dei ban reke ya ka kum ka hukum ka bai si junam kak tin jong utrai ni songo yau blai
36 kan riu nomor pras pak sipau. Pras pak sipau. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat piru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kaburam ame kutrai. Haga taga poru Jesu ila yai lemba kilengka keu haga Sngi Sabbath. Kisindran jongu kila tengan. Bat kila stang ban kait ya ki terjup keu bat ban bam. Henry haba ki Pharisee kila yo iya kane kila ong hau hapeit kisindran jome kile yakaba ombit banle haga Sabbath. Ujesu ula ong haki. Pimbat shimpule ayu. Udabit ulale. Menba ula tengan. Bat kito bro kebalaya don badu. Kumno ula rum haki ying uble. Badula bam iya upu penny. Ubab ombit iya u ban bam. Lemne iya kito kibala don badu. Henry tang ya ki lindo. Ne pimpat shimpuli haka ain. Bakumno haga Sngi Sabbath kilindo kiba shakri haka temple kipin kain yaka Sabbath. Henry kim kit pop ay. Nga ong happy. Ubakam karao ban yaka temple udon hangne. Balada pila pepang kamut ayu kane. Ngakua yaga jingis ne
jingit isane but ia ka jinkinia pinom dala penrem ia kiba kalem pop naba ukono brio ulong kenrat jongka sabat ka gospel jong utrai ko himmen ko para bid ha utrai Jesus Christ ka jimpuli na ka kitab Exodus niyosngo Shapang ka Paska Shapang ka jinkawai Paska kaba kiju kilarake kai ka daw kaba kilarake ya ka Paska bakindup light luit na ka bor jongunong senshar ufaro ubam ay lad yaki ban mane yautrai ngilaban nong sha yaki ban mane utrai ula pa yau pai janga bakindup late sharikenja bakindup mane yanga bakindup pelong ya ka jingkawai niam henre Egypt ufaro ula kanglat yaki nakawe kadau shakawai pat ula ai hakama jangki badutrai ulale kumno yawu nong sensha kumno utrai ulale yau paro ula penne yakadonu urjumu utrai ula pa kendai tilli ki kalam sha Egypt henry what hadin ba uyo yakita kindai tilli ki kalam hakama jangu shimla patiaw shimla ting shimla kuslai shimla burom ya uble pinban ula le kaju shikaju shimla ken mau ya uble kindiatru bad utrai ula le kumno yawu utrai ula penne yakadonu jum ba undup laban say madan yakababhatam hakamajum ba ngitip yaka kalam bashipo ka jingle kamberla bashipo kaba utrai ulale ha Egypt kalom ulang penyap lud yakikon prangsngi jong manle ki nong Egypt kadba udang iyait yakikon prangsngi jong upait Israel utrai ula penne yakadonu jongu paro utrai upenne yakadonu jongu paro ba undu ukwa ban peni bat penpau yakaburom jongu balai hakama jongu ko himen ko para haba utrai ula penne yakadonu jongu paro ula sei madan yakababhatam hakamat jongi Israel hakamat kinang Egypt kane kalong ka jingstang jong ka Eucharist Bakhuid ngilaban no badhaba ki paid Israel kilale kumba batai da utrai hakabar ring jingmut naga jingkawai jong ki briu ba imshua yaki leseng ngilaban no pre Hebrew shua yaki Hebrew Kishait rake yaga jinkawai kumba utrai ula batai haki enda lakut yaka por parem but kadba nang stang yaka por liur yaki nongap lamborot but ki nong up yaki mrad kishait ino yaka jaka batem but kishait led kiu shaki jaka kabakam lum ban ai bam shushu yaki mrad bad yaki jingdri junkie bad shua bakin mi kishait penniap ya ukun prangsni napadeng kimrat
Bad ki peniap ki bam bad ki shait sen retro ya ki snam jengki mrat haki shokot ing jengki kum ka dakashin banyada yaki naga jimma naga jing suniyo. Bad haba utrai ublay ula batay haki ula batay te kumba ki shait le yaki nongap lamborot bad ki bryo shua yaki jingkawai jengki ula shim mensiam bad ula boot yaka nuksa jengki henre ka jingya per hang ne kalong yanda utrai ula batay yaki paid Israel ban bam ya kado balasang bad senre yaka snam haka shokot ing bad ki kli ing jengki ulam mod ya ka jingjia kaba kam karpa kata kalong ga jingya da shisha bad ka jingjia ha ka jingem jong Egypt kalalong ka jing sosi penban u bammen ula yolad ban peniap u angel utrai ula yolad ban peniap ikikon prang Sngi jongki bad kane kalong ga paska ha ka ba utrai ula palai lud yaki paid Israel naki jing suniu nakakti jong unong senshar uba penne donur bad kakti no blai kala on badai utrai ula penne yaka donu jong paro hadu ba unda peni hawu yaka bor bakrau jong blai hakamajo tenden ko himen ko para ngila ban yoi don bon jait ki nong senshar kumne Lese utrai udang penne yaki donu jong inong senshar haka parte bonsin ban penpau yaka burom jongu hakama jongki. Lese don bon ginong senshar kim snap ya utrai. Lese kim treben kongu yaka sur jong utrai. Lese don ginong senshar kim burom ya utrai. Hakama jongki baro utrai upeni yaka bor bat kaburom. Habakim tre banyai rengkat badutrai. Ladade manga bad mapi, ladangim tre ben kongo ya utrai unsa penpaw ya kaburom jongu, haba utrai u penpaw ya kaburom jongu, bonsin ngiru ngin kelon ne utrai un sakentai yagi. Te ban light na ka jingsha kintai jong utrai ngidon kam ben kongo yawu. Haba open pau ya kaburom jong. But niyas nguru ha ka gospel min da gasni. Utrai udang yai rengkat bat ki apostol lemba ka lengka keu bat ki la ket ya ki terjup keu bat ki la stang ban bam bat ki piracy ki la kanglad ya ki. Henra utrai ula batai shai kadar ki apostol ki don hok ban bam Haka Sngi sabat namar kilongi lindo bawa wan hiar pateng shaki lemba ka jingdon jongu Jisu hapadeng jongki namaru Jisu ulang kam karawan ya ke temple padu Jisu la kadauru wat yawu David usem jongi Israel rengkat bat kinong bur jongu kila letrong haka temple bat kila bam ya upu peni balong bam tang nakabenda kilingdo Henry utrai ong u David ulalong lindo. U David ulalong utrai nakabenda ki paid Israel. U David ulalong nongya tulapa. U David ulalong sem. But u David ulalong lindo. But kinongbur jongu kilong gilindo. Katkum ka jimbatay kabaw Jisu kadaw. Namaharu Jisu la kili yaki piracy. Henry tang ia kilindo lada u David ula bam ya upu peni balabu ban bam tang nakabenda kilindo ban minda kila shim ban bam kata ka maut u Jisu ang u David u peni haka parte ba ulong lindo ba na uta u lindo la mi u Jisu Christ u lindo bam jukot ba kinong bur jong u Jisu Christ kisinran jong u Jisu Christ kilong gilindo. Kane kalong ka jingmud kaba u Jisu uhikai hangi ha kaba ula yahid rengkat bat ki apostol kila bam i hakas ni sabat. Kaba mod ka sabat kawan minda
na ujisu bad ngidon kamban burom ya ujisu ngidon kamban sautu ba ujisu lang kenrat bad lada ujisu kenrat ula ong kasabat kadon nagabinda jangi ban burom ya utrai bad ngide ban ken kordor ya kasabat namaru jisu bad ngide ban burom ya ujisu namaru lang ublay jangi ngidon kamban burom ya ki apostol namar ki longi lingdo jangu jisu namaru jisu ki ula jedi ki ujisu ki ula penkantang ki ujisu ki ula ai bore ki balemba ke ti jongi apostol ki balong lindo ngidang yopediang ya ke jinga e ke jinggarku kaneru kalong ke jingstang jong ke jingher pateng ya ki lindo hakabalang na utrai ubalong ulindo bam chikut ubalong utrai ubalong ke temple ubalong uba kongsan uhikai yangi bangide ben kongu shushu ya utrai bad ke lindo jong ka balang bad ujisu uong ujisu ulong ubakam kraw banya ka sabat ngibu ban burom ya utrai sabat kalong ka sngi babu kerpang ban ken mau ya utrai bad lemba ka sabat ngi ken mau ya ujisu ngi burom ya ujisu ngi yed ya ujisu ngi mane ya ujisu bad kane kalong ka jinglong ka ba kongsan ka ba ngi de bandon ha ka jingem ka jongeru ko himmen ko para hangne ka sabat nagabinda jongi kalong ka Eucharist Bakhuid ka sabat nagabinda jongi kalong ka jingmane ya utrai bad lada uno ubriu kano ka briu bakhangla diangi ban mane ya utrai kin jingai na utrai lada ki nongsen sha jongi ki kangla diangi ban mane ya utrai ban burom ya utrai kin jingai na utrai bad kinom yo shisha ya ka jinga e ka jingarku kumba yo i shapang ka jinglong jongo faro ki pai di Israel ki ko ban mane ya utrai henre u faro ula kanglan ngide ban long ki kon ki ba penkare ya ki wai ba kindup la ban mane ya utrai ba kindup la ban le ka jinkinia hakamat utrai ba lemba ka jinkinia ngilong kawe badu kris tongin duai hakane ki Eucharist Bakhuid daka ba burom ya ka jingi kai jongu Jesu daka ba burom ya ka Eucharist Bakhuid kabalong shisha ya ka jimpura janga sabat tongin duai ba utrayan pelai ludingi na ka jing siniu na ka jingma na uksuid Jesu be yed kerku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi daka bor jame bangin dup langki kun janga sabat ka sabat kalong ka Eucharist Bakhuid na ka benda jangi ka jimmane yame man ka kerleman enyaro ya utrai Jesu Christ ko himen ko parang tongin pla ya ka jinget ka jung nganget ha uplay upa badon bor baro unong tao ka baneng bad ka kendo bad ha Jesu Christ ukun ba marwe jung utrai jungi ya ubala po na umensiem Bakhuid ya ubala kana ka Maria tesoti ubala shale bain hapo upondius Pilatus la sanar panayaw ulayap la parlatep yawu ulakyasha ki bayya haka Sngi kabalai ulami pat ne ki bayya ulakiu shabene ushang shakamon ublay upa badon bor baro nangda unwan pat ben bishar ye ki bayim bat ki bayya ngangyet haumen siem Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingyasilo ki rikoid haka jimmap ye ki pop haka jimmi pat kado haka jingim bam jikut amen. Lai spa in your po. Lai spa in your po. Lay the crowd Thohdieng so ba ting ai ti ba ngi ter wa
to ya duai ko himen ko para ba ka jingknia jonga ba jampi kalong ka pa priang hun hau blai upa ba don bor ba rong to try fideng jing knya ni ti jong pi na ka panta ka jing ro ka buram teng jong u ka jing man toy yangi ba ka balang ba khoi jong u ba ro ka wei ta peit ye ka jing tarwa jonga balang ka ba duai ko trai ba dai ba en priang ye ki na ka benda ka jimpen roi ya ka jimpen kuit jong ki bange da ukris utrai jongim amen utrai undon rengka bat pim rengkar bat phiru token tu ya la ki donut ni ken tiu ya ki shau try tong in aingu ya utrai u blai jongim ka shong hok bat ka dei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai ka dei ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko ken ran ko pa Bakhuid ko blai badon por bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ uba ya ka jingiap jongu ngi ken mau ha ka jingi uba ya ka jimmi pa jongu ngi pen bana da ka jingait ka ba im but uba ya ka jingwan jongu ha ka burom niya up da ka jingaramen ka basken but kumda rankat but baro ki angel but ki rikoid niya ro yame but ngi pen bana klem sange Bakhuid to try Bakhuid to play keep on playing but take it up da kapuram jome Rayo sana shatro Rayo sana klamko Rayo sana you play to know Yaro you tabawan Aka kurteng try Playing but take it up like a buram jome Rayo sana shatron Rayo sana kramkur Rayo sana you play to know ko himen ko para tongin duwai pau jisun pen kantang shushu yangi unam pen kuid yangi unam perlong yangi ke bakong sang ke Bakhuid na ka binda ka burom chu ni duwai ba ka yukirish Bakhuid kan perlai lud yangi perlai lud ya ka region yangi perlai lud ya ka jilla yangi perlai lud ya ka northeast India ya ka Manipur na baru ka jinge na baru ka jing shalabein Namar haba ki nong sen shar ki penne todu kabor jange yukirish Bakhuid kapalai ludiengi dashisha melongo Bakhuid kotrai katamei jong ka jingkuid barom namar kata ngi karphadia me to pen kuid pen gandang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapha ya umen sim jome kum ka je halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jangutrai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sinran u ong tu shim bato bam na ka ne pi baro na mar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jumpi Agaju ke recomendala le bam ula shim ya ka kuri badda ka baingu biang yame ula ayaka hala ke sentran u ong to shim bat dina ka ne pi barro na mar ka ne ka longa kuri janga snam janga jutang bat mai bad bam chikut ya ka ben pen mi na ka benda jampi
but nagabinda ki babun nagabinda ka jing map ikipop to leya kani ban kan mau iangam gosnam bakardor jangu Chris to pen kuid yangi to pen kuid yangi men siam hadim pen kuid pen koi pen kia yangi yada yangi nau bamen Kajing maya jong kajing et Kata sin bangi bamnu neuku Bangi dinakane kakuri Iben naga jiap jong megutrai Dadadu namar kata ngi ki bapin menda ya ka jingia bad ka jimi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki babit ben ya hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi kar pad yame bangi ki be yo binda ha ka met bad ka snam okris ngin long ki bela penyat le ka wai da omen siem Bakhuid takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte but to penjanai ya ka haga jingir renkad bado Francis upa Bakhuid jangi u bilbat marvenu bishop jangi but bauro ki lingdo but ki riniam takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kende ki bela yotiya daka ba kurmen ya ga jimmi pad but ya bauro ki bela klatno haga jingisne jamme Thohdieng ya ki shaga jingshai ka kuma jamme to isne yangi bauro ngi karpadia me Barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jongo blai. U Joseph Bakhuid kurem jonga ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pens ngabha yame pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut. But bangin ya ro bat pendon buram yame da u kon jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kallo hameyu bleyu pa badon por haga jingelong kawe jungamen sim Bakhuid barro kaburam bat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tong induai kom bau Jesu lahi kayangi nagabinda babon ki jing don kam jangi bau trai un kerku un pen kai pen kia niada un smaringi Kopa jangim baha bening kalong Bakhuid kerteng jame kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindau kum baha bening to ai yangi min ha ka jimbam jangi ka bahala ka si bata map yangi karen khang jangi kum bangi ru map ye ka beles niu yangi padwati alam yangi sha ka jimpen shoy han rei ta plait yangi na ka bas niu to plait yangi ngi karpat ko trai na ka jingsni barro haga jings born jamme tai haka ya ka jings haga sngi jangi kanamba daga jingarap ka jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop bangin yo jingada na ka jing jin jar barro kabangi da ngap ke me lendi ya ka jingarmen Bakhuid but ka jing wan pat jungunong penim jangi u Jesu Christ Namar ka jungme ka long ka hima ka jungme ka bor ka buram junom la junom ko trai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk nga ai happy I happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme but ha ka jings born jamme to ai ha ka ya ka jingsuk but ka jinget le khawai kat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen ka jingsuk utrai kandon barabor renkad but pim Rangkat bat piru dap ta ka jingi utrai tangin ya ingu markeliang Go kun lang bro me baki doki po kaperte tosya sene yangi go kun lang bro me baki doki
Hakumi ukon lambro jungle play. Hakumi bucket na ka pop jungle perte. Suketok bela korsha ka jing kawai jungle kon lambrot. Go can run along with some pop from and room for a ying junga and race teen and see junga Kamet resnam jungle Chris kan rianga shak jingin bunch. Jisu ni ID hame yaga jingim jungi hagane kalipa ni buram yame namar melak kloy ban haga donur kamin CM jungi melak tarwa yalade hagane communion bakhuid melak lalong shidakot badga jingim jungi kadbangila trang yame kadbangila yed yame kadbangila kot karpad yame Melawan, but Meshong Sabani. Medon Minda Haki Ying Jungi, Medon Minda Haka Jingim Jungi, Medon Haga Men CM Jungi, Lai Loading Ego Jisu, Nabarga Jimana Jing Sir, Karko Kardo, Yakiba Pangi Beshitam, Karko Kardo, Yakiba So Si, Kiba So Jinja, Karko Kardo, Yakibas no good land, Karko Kardo, Yakiba, Kibas no Jinjar, Kiba Duk, Karko Kardo, Yabar Kina Kalong. Kilongami Longopa, Karko Kardo, Kingo Sembala Jod Balapra, Karko Kardo, Yaka Jilla Jungi, Karko Kardo, Yaka, Northeast India, Yaka Manipur, Karko Kardo, Yaka Rijangi, Yaka Parte, Barokaway, Plai Ludiangi Kojisu, Nagisong Nongsen Shar, Kibakangla, Yaka Jimane, Bashisha Yame, Bakin Kalaka Babur, Bakin Long Shisha, Kiba Isherhem Yame. Tako Jisu, Ben good yangi ko Jisu, hallelujah, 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 Jisu, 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 Hai borengi Jisu, karko yangi ko Jisu, karko ya kamanipur, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Kodrai Jesus karku kardo yangi ben koi ben kya yangi di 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 di.
to ngin nia tuai habang ila yabam yasip nagi jingai jame ngi karpad kotrai bada ka jingpen menta ya ka jimaya uso jang jimpenim nang roy hangi da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rain kad but pim blay badon bor baron karkoyepi uppa barukun badomen sim Bakhuid Amen. ya leisuk ben pen bana ya ka kubar babha jeng utrai da ka jingim ka jampi Yisongo yau blay. Lai spark kat kandai. Amen. En ya royo try Jesus Christ, jenam la jenam. Amen.